Iroi try sesien pat ngai kule pi baro ha kerteng kepadan portam ke jong jisu ti pilak geli nga ki bakum ki kita ki jingba moida ti jingba moida ki babon ba uruti ru da moida ki cake ru da moida ki tu ki kaja ki long ki jelebi ki tu ki jimbam diary ki babon ki tu ki rasgulla ki lal mohon ki malai chom chom ki tu ki jimbam diary ki tu ki batar ki tu ki pop ki tu ki parokhahi ki tu ki jimbam tendur te ki dai bedomoy dahi tang ba lada don ki ba pli dukan tendur lane diary lada pisngut ho ban long ka jing kurku nam ta kinong pam da shet ata ubang ba te mangingi shet bedu niu ata ashrwat ubang ba kadon kapor ka bangi shet de umoy dan em ngi bam momo ngi bam shibun ngi la ya shitom ngi la ya so kpo la kilaka kadon kwe kapor pat na du mesti ngi klem bam i ai ngi shet momo de u ata klem le rekamet ka jongi na tes knang teng ong tholong kumno te de umoy da hi phin na lej haki hospital kansar le kala ai be ka jing maham ka bating ka dur postar ka bahep hala to tho hiang tu bomlong hi re ban bam ki jing bam ki ba shet de umoy da te ka chemical ru lak le bon bha ha umoy da te ki la sat lot ka vitamins par khoi kam don chure ha umoy da te de u ata pat u bha bha ka nyu ata te dei na mar ka ta ka daw uji su upan pau nga shphang umoy da bat on da upan pau ngam ju thit moy da sun don chu hayeng bat anga kwa shet jing bam nga shet hi te nga shet ke kum to muru mala ka nyum der ba shet kum ba shet ki briu te nga pendan kam da u ata te u bang te nga pendan kam be phila ban pendan kam hayeng hasam ba ya shet jing shet ki khon da u shira da u ata da u suji da u khao kita phila ban shet hayeng te phila ban thit ka shriu phila ban thit u phan ka ro te phila ban shet hi hayeng lan ne phila ban thit hi te ki jing bam khasi kan ki jing bam khasi ba bon jat ki pu khlen ki pu sla ki pu tendong ki tu barok khoi ki ba bes suda ki jing bam khasi ki jongi te da de pat ki briu ki ba kwa man ai ka jing ko jing khia te ki dukan diary pendan kam be ata te bes ho yu ashirwat urem te da rem kana ro dang la ba de rem kan ban ya ka pang ba shitom te moy da hi don kaman kiar te ki jing bam diary te ki pa bunda moy da be hi te don hi man ta ki la mi kini ki me ki de ata ki la pen mi hi ki biscuit da u ata te phi pet ken ki tu ki pa de be do ata phila ban bam bat don pat ki ba shu thok ru te da shu thok te phi tang shpam phi song tho hi ba ka ta e ka met ke jong phi kwa ban tes am ha ka por bat thlik po bam jing bam ba sha da ata phin dam le hen re ha bam ne jing bam ba sha do moy da la da phim shtom re te bat kini bren gastric bale ta shupam momo kila double air na marba te na umoy da ken men chuang she perkhat ngana mu de na usoda han re de na umoy da te de na mar ka ta ka daw ken long re ban bam jing bam moy da ne em da don gastric le kanang ta shu shu e ka koi ka khia te bon bha ki yo jing pang kan sa ru na na umoy da te de na mar ka ta ka daw ha ban kiar ba hai kini ki jing bam moy da te tang katahi ke pangakwa pangan pensya shepi ba phila kali nga kum ki ai kita ki jing ba moida kum ki egg roll ai kitu ki alu paratha ru ki don ki bri ba shada ata ki don ba shada moida te kum kitu ki ai kitu ki don em kitu ki nam ki ai kitu ru da ai kitu ki shet be do moida te don pathi kum kitu ki shaubin dia uto te ki le da u besan le re uto te kum besan ru ulong ban ba tum le re te phila ban shet dan bun chat ken ki jing bam ki bangi la bangin shet te ki bom don jing ta re ka koi ka khia te ki shawi e te do moi da ben te ta ka daw pam shawru manga man chuang pam ha ki jing bam moi da han re badang klan ka met kam le re man ta pat lanang ya karta tang shubang jing bam moi da ka met ka la tor te de na mar ka ta ka daw ini sumar ha bangi dang koi dang khia bat ya sumare ki khon ki ti ba phin suk hadin hapot te nam ta ka buram play hero tra